Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta ki paidbah Bri U Hynñiewtrep. Ki pulit jong ka East Giant Hills District haka sing thọ ding haka por kumbasan maji shiteng AA menstep kila yo jingtip leng baka telefon nan NERS Shillong baki dan atli ki kali Mahindra Thar ki badan yo number AS Notway FY Arsan Arsal baru number AS Notway FL pra sau pra ki bala syak rong tu bat ki bayat lenti leng ba ka shnong umkyang East Giant Hills District marmar ki pulit jong ka umkyang patrol post kilapan up shrip haka shnong dam chera badai haka pon riu shiteng baje a men step ki pulit kilay bat ya ki atli hakini ki atli ki kali ki nyongut ki briu bakan thop ya ki langut ki shinrang bat sangut ki ginthai haka jing tok ki jong ki pulit ki langut ki shinrang kim shim lala satya ban a ya ka jubab ka bashay bat kilapan iro haki pulit da ki adhar card iba shuthok kumta ki pulit ki lara no ya ki nyongut bat ki atli ki kali sya thanat umkyang nabynta ban pendong ya ka jing tokit ka babnia hadin kani ki try kali kilawan po sya thanat umkyang hakaba ki lakam bagi nyongut kila shimwai ya ki kali jong ki nanong ba guwahati ban lech sya shillong klem kanu ka jing pentip bat da ka jing thmu basniu kila penduru wat yo GPS haka wei na kini ki kali bat kila thmu ro ban yat shadu jelam Manipur lemba ka jelam Mizoram halor kani ka jing ja ki try kali kila ujo da ka EJH haki pulit ka Dispur Assam hadin bagi pulit na umkyang kila telefon show officer in charge ka Dispur u Krishna Jyoti Bhaskar ula kentu yaki banbat yaki nyongut ki badan keti kenthop ro yaki kali khanang bagi pulit ka Dispur ki nyok ban penlong yaka jing tokit ka babnia na kalian ki pulit jang ka East Giant Hills District kila IT no yaki kali bat yaki nyongut ki brio syaki pulit jang ka Dispur Assam